trai rong kajing syai junga bat kajing pen im junga kamut how blay ngayo i kajing syai bat how blay ngayo i kajing im kabam jikut ko blay pi baro blay unkur kukur do ip ngadat agam sim ka bagmen bangayo ikan kalat suggestion beng bani kedu bat pi ning ba ka social media matagasni ngelapoi hagasni ka bakat ar hagan ka ayam bakoi jong ka porlen tohmen ko para hau Jesus Christ matagasni ka gospel ka khot ka weringi bani pusan chepang kajing kaladur jong Jesu baula pau hakilangut kisendran jong habag kisendran jong Jesu kiyo i kan ka kampla kila dap da kajing kerku bat kila yo sngowi ka sur na kila o bapan bana une ude ukun be e jong blay kan kajing kaladur jong Jesu ka ban i bau blay upha yalau jong ukun be e jong u ban syak sikam nang ta ki pop kisan jungi ban yap halor kading phana nang ta jungi khnang ba mangi ki khon kristan bangin dup like im don gajing e ke bakam krau ku bau Jesu e jingi u IT yala gajing im nang ta jungi ane ding kadai gajing e ke bakrau bar ka basisha hatu ngila na em ban IT yala de nang ta gi we ku bau Jesu u IT yala de nang ta jungi tai bakat bangi dan yai lenti hakan ga ayam bakon jeng ka porlen in la shisha ban kalag bamut hakajing im jungi in la shisha ban kier na ki kam ki basniu ki balai pujat in la shisha ban IT yala de nang ta gi we ling ba ka kitin ka tliet ling ba ki kam ki jam jungi ku bau Jesu u IT nang ka ta jungi u blay un kur do ip